President ba rangbah jong ka KSU, u samla Lambok Sarwer Marngar, haba kren ha ka jingrakhe dap 30 snem jong ka Laban Circle, u la ong ba ka Laban Circle ka dei ka circle kaba la ih bad kaba ju sei ki samla kiban tynrong ïa ka lyngkor, bad kumta u khmih lynti ba kiba shimti ïa ka kam nangne shakhmat kin trei kam bha shuh shuh. Nalor kata u la ong ruh ba ha kane ka pateng ka don ka jingkylla ha kiba bun ki liang, ha kaba ka la don ka jingkiew ha ka ïoh ka kot, ka pule ka puthi, nalor kiwei kiwei pat. Hynrei ka jingkitkhlieh ban don ka mynsiem ban shakri ïa ka jaitbynriew pat ka la hiar. Na ka liang jong une u samla rangbah u la kyntu ïa ka KSU ba kan long kiba teh song bad ban kyrsiew thiah ïa kiwei pat ki samla ban tynrong lem ïa kane ka kam. U la kitbok kitrwiang ruh ïa ki samla ba kin nang lah ban ïai trei bad kyntiew ïa ki paidbah jong ka thaiñ. Kam dei tang ka sngi ba ngin ïoh ban pynthymmai, ban pynthiah smai, ban ïa kam dei. Ka dei ka sngi ba ngi hap ban ïa ka tieng dien ïa kita ki 33 snem kiba ka circle ka ïaid tang ba. Ngi sngewthuh kita ki 33 snem ki ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingtyrha. Hynrei nga sngewbha ban ong ba kita jingtyrha ki don ryngkat bad ka khana. Haba phi kit phi bah ïa ka lyngkor jong ka imlang sahlang khamtam jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. 33 snem nga sngew ba kam dei shuh ba dang shu lum la. Ki dei ki snem kiba la long rangbah samla bad ka dei ka circle kaba la ih bad ka circle kaba ju sei ïa ki samla bad ki nongïalam kiba tynrong ïa kata ka lyngkor. Ka lynti ïa kaba kumno nangne shakhmat ki jingtynjuh kiba thymmai lehse kin wan bad ki issue ki mat kiba thymmai lehse kin wan. Hynrei wei ba don ïa kata ka nongrim, ka jingsngewsih bad ka jingkut jingmut. Ki kam kin tynrong bad ki jingpyntlun ïa ki kam kin ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingsngewrit bad jingtip briew bad tip briew. Ka seng baroh kawei ka ïar te ki thied, ki tnat, ki ngam te ki thied sha ka khyndew ka skhem. Kam dei ba ngi sngewsarong ba ka seng ka bud ki shnong treikam. Ngi sngewsarong ban ong ba ka seng ka lah ban lum thup ïa ki samla ha kdem jong ki trei ban pynrung ïa ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, ban pynrung ïa ka mynsiem jong ka jingïeit, ban pynrung ïa ka mynsiem jong ka jingïeit lade. Ki nongïalam ki la ban leit, ki la ban wan na kano kano ka shnong treikam. Hynrei kita ki rukom treikam bad ka jingkitkhlieh jong ka KSU ka ju hiar pateng sha ki para ban pyntlun ïa kata shnong. Namar ngi peit ïa ka jinglong jingman khamtam kine ki sngi, kita ki jingtynjuh, kita jingmana, kata jingpisa, kata jingdonïar jong ki padoh pasnam ha i bun bah i bynta. Ka dei pat ka kamram jong ngi kum ki samla ba ngin ïai long kita ki nongpynïngoh bad ki nongkit bad ki nongpynsngew ïa kita ki jingeh. Dang khlieh taïew ka sorkar sawa kata jingput jingtem te ba ong dang bun. Shah mesti ki khun samla da ka jingkmen. Khyndiat sngi jaw mat ki longkmie mynthi pok khyndai lak. Kaei nga kwah ban ong ka long, kajuh ka sorkar pynsngewbha bad kajuh ka sorkar pynsngewbha ïa ki jong ki para ri. Kiba bun lehse kylli balei ka KSU ka sngap. Hynrei nga sngew ban ong ngi shim ïa ka lynti jong ka jingïashaw. Ba kren shaphang kata ka long, wat nang ap samla ïa kine ki tradition ba pra ba ngin long mat la sa. Ka dei ka kamram ha ngi iwei iwei ban kylli ngi kaei ba ngi dei ban leh. Nua hapdeng jong kita ki jingduh jingkyrmen bad ki jingkham mynsiem jong ki para ri. Nga sngew ban ong bad ngan wer ïa phi ki samla, ai long kata jingkyrmen ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ïa uwei u Gandhi hangtei hapoh Jalandhar la kynnoh pat pynïap ki paralok parasnam ki jong ngi. Haba kren shuh kata ka long mano ba jem, hato kam dei jingjem jong ka sorkar? Te ïa ka bynta ka sorkar ki samla. Ka jinglanyar, ka jingdang, ki ummat, ki nongjar, te mei pok sosnok. Te phi leit sha ka pok lei, phi ïohi kano ka jingthrang jong pyrdi, ki parasnok, paralok parasnam. Ngi ju pynsaw, ngi ju pynsaw. Bad to ai ba phi ki samla ne pok ka shnong Laban, phi pynlong shi bynta kita jingkitkhlieh ïa ki paralok parasnam ba don kylleng jong ka Hynñiewtrep. Ngin tei ïa kane ka jingkitkhlieh da ka jinglong shipara. Ngin tei ïa kane ka jingkitkhlieh da ka jinglong kawei. Bad ngin weng, ngin pyrshang ban weng ïa ka jingartatien. Bad khamtam ngin pyrshang ban weng ïa ka jingïapait ïapra hapoh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Shi bynta bapher bapher jong kane ka Bri Hynñiewtrep. Ngi ju ïohsngew ïa kata jingpang ba ki ud ki nam ki para ri. Ka jingkylli ka long, dawai ba kumno ban pynkoit kata jingpang jong ka jaitbynriew? Mano kita ban shimti ïa kata bynta ban pynkoit kata ka jingpang? Ka dei ha ngi iwei pa iwei kum ki samla, kum ki nongshong shnong ba pura jong ka Bri Hynñiewtrep. Kumba ong ka jingïaid sha ki akhia. Ki akhia ba kumno ki kwah ban long na ka bynta ka jingpyntip jingïang, na ka bynta ka jingshong shnong jong ka jaitbynriew kawei. Ngi long ki akhia kita ba ngin shu pyrkhat. Ngi long kita akhia ba ngin shu woh. Ngi long kita akhia ba ngin shu pyrthoh. Ngi long kita akhia ban shim kita ka jingkitkhlieh ban ong ka dei ka kamram ïa ngi ki samla ba ngin leh ïa kita ka dei ka jaitbynriew kawei. Kane ka bor ka jong ba ka bor ka ïa ka bor jong ka jingkhot ïa ki samla. Ka jingkhot ba ngin peit ïa ka imlang ka seng sah sah. Ka jingkhot ka long ban peit ïa ki jingeh jong ka ri ka jaitbynriew kawei. Te ki mat ki jura lei kiba ngi ïakren na ka por sha por ïa ka jingsngewsih ka jingma ïa ka jaitbynriew ka dang ïai tyllun na ka sngi sha ka sngi. Ki jingïakhih ki ju mih na ka por sha ka por. Ki jingpynsngew ki ju khih ki ju mih na ka por sha ka por, pynsngew sha sorkar. Hynrei kaba sngewsih ka long kita kiba dei ban pyntreikam ïa ki mat jingma. Pu sien ki leh matlah bad ki phai lyndet ïa kaei ka jingma kaba ap ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi ïakren na ka por sha por shaphang kita ki aiñ ki kanun kiba ïada ka jaitbynriew. Phi kynmaw na u snem 2019, ha 19 tarik jong u bnai Nohprah, ka sorkar jylla ka la pass ïa kata resolution, ka jingmynjur lang jong baroh 60 ki MLA ban pyntreikam ïa ka ILP hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Bun sien ngi kylli ka ong, kata ka sorkar India ka dang pule sah, ka dang examine sah. Ngi kylli shaphang ka MRSA, ki ong ka ïa kata ruh ka sorkar India ka dang examine sah. Kita ki nongthoh aiñ ki trei palat ban examine bad ban shu pule sah. Kim nang seh seh ban pyntreikam ïa kita ki aiñ. Teng teng ki don ruh ki juh shi juh ki issue, ki juh shi juh ki mat. Hynrei nga sngewbha ban ong ïa phi ki samla, ngim dei ki samla kiba manthait ban ong ngim ïoh kata ka jingdawa la katta pat tylli ki snem. Hynrei ngi dei ban ong ka dei ka kamram jong ngi ban long ka aiñ na ka bynta ka jingshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kam pher lada ki kyndon aiñ jong sorkar ngi lah ban kit ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngin buh ka jingkylli, lada ma ngi ki long mynta ngin kit ïa ka jingjynjar shano ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ka dei ka pateng, ka dei ka pateng bad ka jingïaid jong ka por shisha ka don ka jingkylla ha ki bun bah ki dei. Ngi la kiew ïa shisha bad ka ïoh ba kot ïa kren. Ïa jingujor bad ka juk ba la leit. Ngi la kiew ïa shisha bad ka pule puthi ha ka jinglang jingstad. Hynrei ngi hiar pat kata ka jingkitkhlieh ban don ka mynsiem ïakhun na ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi don ïa ka jingpait ïapra kum ka jaitbynriew. Ai ba jong phi ki samla, ngi long kita ki samla kiba teh soh. Ngi long kita ki samla ba kyrsiew ïa ki para samla ba dang shah kynnoh ha ka jingïohthiah. Ngi long kita ki samla ba mih shakhmat. ban tynrong ïa ka bor kaba khia jong ka ri bad ka jaitbynriew lyngba jong ka KSU. Kane ka sngi ka dei ka khubor. Phi pyntlun sha ka tiang treikam khamtam ïa ki samla ka shynti. Kan long phong bad pait ïa ki synñiang ki nongïalam barim kaei ba la leh. Bad to pynjanai shuh shuh ïa ka jingtreikam ka jong phi da ka mynsiem ba sngur, mynsiem jingkhuid bad jingsuba. Ka jingïaishah ha ka kongsan ka dei ba khmat tam. Ha kaba phin nang pynphai shuh shuh ïa ka jingtreikam ka jong phi. Bad ka jingtreikam ka long ba ïaid beit ïa lynti mynta ban noh synñiang ïa ka imlang sahlang ha shnong ha thaw. Bad khamtam ba phin long noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew.